Syara bor ka Shelly Ketelson kanong thogu bor na Amerika ha Baghdad menin kamit singi baar. Kawai ka jurnalis nong US kala syara bor menin singi ha Baghdad kanong ba jong ka Iraq. Ki pulit jong ka Iraq kila betong ya kini priu ki bara bor ya kaneka nong ai kubor. Henrei hagate ke jeng pet krat kawai ka kali jong kinora bor kala kelak hopong. Pala yo kem yo uwe ubriu uba la suba pa udon keti pat ki Hezbollah. Udilan Johnson ulapan sisya ladon ki priu ki balara bor ya kaneka nong thok ubor. Henrei syam lak deu gerteng. Haga pusek ulang ru baka sorkar Amerika kala maham ya kaneka nong thok ubor sepang ka cingma. Namar ka gerteng ka jongka kala don haga lis jong Hezbollah. Henrei kaneka nong thok ubor kala kinsting daga ba shimba kaneka jingong yok ba ka deitang ka kubor ham saya. Ka AI monitor ka telong kubor haga ba kaneka nong syara bor ka trei. Kala ong ba kaneka jing syara bor ka dei hajan jong ka wei ka hotel hapdeng jong ka nong ba Baghdad. Bat ka AI monitor kala sukhya bha halor kane bat kala kerpar gi bor ba dei pej bakin ai jing yarap ka ba kham kloi. Ka US menta kadang ya trilang bergi pulit jongga Baghdad bakin le ya ke badon kam halor jongga nega cingcia.